Ka jingpule na ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 25, ka dkhot 6 haduh 10. Ha une u lum un weng ïa ka jyngkah kaba tap ïa ki bynriew baroh, ïa ka jynsop ba la phriang halor ki jait bynriew baroh. Un pynduh ïa ka jingïap junom bhor, bad U Trai U Blei un ñiad noh ïa ki ummat na ki khmat baroh. Un weng noh na ka pyrthei baroh ïa ka jinglehrain ki briew jong u, naba U Trai u la ong kumta. Yn sa ong ha kata ka sngi, ha peit, une U Blei jong ngi, ngi la ap ïa u ba un wan pyllait ïa ngi. Une u long U Trai, ngi la khmih lynti ïa u. To ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen ha ka jingpynim jong u. Naba ka kti U Trai kan shong leh halor une u lum, bad ïa u Moab yn sa kyrdem ha ka jaka jong u, kumba kyrdem ïa u langïap ha thliew synrum. Une un piar ïa la ki kti, hangta kumba leh u nongjngi haba u jngi. Hynrei U Trai u pyndem ïa ka jingsarong jong u bad ïa ka buit ki kti jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 23, ka dkhot 1 haduh 6. U Trai u long u nongsharai jong nga, ngan ym kyrduh. U pynthiah ïa nga ha ki dewlyngngi ba jyrngam. U ïalam ïa nga harud ki um ba shngiam. U pyntngen ïa ka mynsiem jong nga. Wat la nga ïaid ha ka them ba dum ïongngit, me pynkhreh jingbam ïa nga ha khmat ki nongshun jong nga. Me pynsleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang. Shisha ka jingbha bad ka jingïeit sbun kin bud ïa nga baroh shi lynter ka jingim jong nga, bad ha ka ïing U Trai ngan shong shi junom. Ka Gospel katkum u Matthew, ka lynnong kaba 15, ka dkhot 29 haduh 37. U Jisu u la mih na kata ka jaka, bad ynda u la poi harud ka duriaw Galili, u la kiew ha uwei u lum bad u la shong hangta. Bun bah ki paidbah ki la wanrah sha u ïa ki ba dkoh, ki ba matlah, ki ba khrew, ki bym nang kren bad bun kiwei de, bad ki la buh ïa ki ha ki kjat U Jisu, bad u la pynkoit ïa ki. Ki briew ki la lyngngoh haba ki la ïohi ba ki bym nang kren ki la kren, ki ba khrew ki la koit, ki ba dkoh ki la ïaid, bad ki ba matlah ki la imat, bad ki la ïaroh ïa U Blei ki Israel. U Jisu u la khot ïa la ki synran bad u la ong, nga sngewsynei ïa kine ki paidbah namar ki la ïadon bad nga la lai sngi mynta bad kim don ei ei ban bam. Ngam kwah ban phah jingit ïa ki sha ïing, ïoh kin ïap tyrsaw ha lynti. Ki synran ki la kylli ïa u, katne u paidbah naei ngin ïoh jingbam ha ban da biang hangne ha ri kynjah? Katno tylli ki kpu phi don? U Jisu u la kylli. Hynñiew tylli, ki la jubab, bad khyndiat ki kharit. Kumta U Jisu u la phah shong ïa u paidbah ha madan. Nangta u la shim ïa ki hynñiew tylli ki kpu bad ki dohkha. U la ainguh ïa U Blei, u la kdiah ïa ki bad u la ai ha ki synran ban sam ha u paidbah. Baroh ki la bam ha ban da kdang, bad ki synran ki la khar hynñiew shang ki lyngkhot lyngkhai kiba tam. Ka Gospel jong U Trai.